Kabenta ka bangan keren hakane ka por kalong. Ka hakaba ngin sliang shu. Ka hakaba ngin sliang shu. Yonis kalanong basaw bat bakhatla. Ucisu ule thu bat ulaong haka. Ubreu baro ubadi nagane ka on sliang pat. Handrei unoru ubandi nagata ka yakabanga ngan ayo. Onom sliang lano. Henry kata ka yakaba ngan ayo. Kanlong hu ka pukri ka ka bakarsoy siya ka jing bom chukot. Ubriu bara ubadi nagane ka on sliang pat. Henry unoru ubandi nagata ka yakaba ngan ayo. Onom sliang lano. Henry kata ka yakaba ngan ayo. Kanlong hu ka pukri ka ka bakarsoy siya ka jing bom chukot. Kani kajing chia. Kani kajing keren kajing try jisu. Ka kubor kajing try jisu. Ka ba ukren. Hakani ka por siapang. Ka ba ukren yakan siapang kata ka Ka ba Ka hakabangin sliang shu. Langin di yaka. Kani kajing chia. Ka chia hakapor. Jang kajing yakandu kajing try jisu. Bat ka way. Ka kentay nong Samaria. Kabadangwan bantong tang marway hi. Nakataka pukri nakataka pukri kajong Jacob kabadon hasikhar. Kaba day hapo kasinong Samaria. Utray jisu ulak keren yakane hakane ka kentay nong Samaria. Kabawan mantong tang marway. Hakane ka pukri kajong Jacob. Kaktian kajong ublay gitu bagane ka kentay. Kalawan poi siya ka caka hakapor kaman riu bache. Por riu bache. Kabache jong kichiu. Kaya rangkat bat kapor khat ar bache kapor kachongi. Siya ni. Kaching laj poi keren kajong try jisu bat kane kentay nong Samaria. Kadai habau jisu lapan nakabanti. Habau jisu layu kane kakentay nong Samaria kabawan mantong nakane ka pukri kajong Jacob. Jisu ru namar ulat thait nakata kaching laj kajing yat lenti kabachingai chu. Hakane kapor udon tang marway. Namar bagi senran chu kidang laj. Siagaway pat kachaka manlay thiet ching bam. Udang pha igi senran bagin lay thiet ching bam. Siagaway pat kachaka. Udon way breu jisu ru hakane kapor. Pada boleh kane kakentay kabawan mantong hangta. Ulapan naka boleh wanti. Ula ongko kentay to nga yakane ka mangarung ngan yok wanti. Hoi kumtu ngalay keren kumtu kala yat kaching keren kajong try jisu bat kane ka kentay. Ba kumno kala phai ktien yu ka kumno yu. Kumno ba mame uchiu menut banwan pan nanga kanong Samaria. Namar bah gitu kisgi. Kinong Samaria kimchu alok berkichiu. Kimchu don kaching alok. Kaching asnotanat kaching day paralok. Kaching chu yachem. Kam don kaching day apdang chuki. Te kumno mame uchiu menut banwan pan nanga kanong Samaria. Hanrai kane hakane kaching keren. Kane kaching keren siapang kata ka kabandi. Kala penlong yuk try jisu ban penpai. Ya kajing mut perkat. Siaka way pat ka subject. Hoi kumtu hadin balayat kajing keren mat ka. Ujisu ulapan syai ka siapang ka way pat ka Bat kata kadai ka ka ba ai mau. Bat kata ka ka ba mau ai. Kan pencak seliang. Tangi kani kaching ya kani kaching kan jatuh.
Henry kan pencak seliang ya kajing im kabadap da kajing seliang. Bat da kajing terkong ka bakan jam siang. Hoi ka na ka pukri Jacob. Ka pencak seliang ka pentengan tang ba tang ya kan ikamet. Henry kata ka ya ka bangangan ai hu ong Jesu. Seliang lano. Breu badi naga ka seliang pat. Henry unoru ubandi nakataka ya ka bangangan ayo. Seliang lano. Henry kataka ya ka bangangan ayo. Kanlong hu ka pukri ka ka bakarsoi. Siya ka jing impam jukot. Haba kakantay nung Samaria kalayos ngaw ya ka jing keren jukot. Kalaong hu ko kan rat to ay hanga ya kata ko kasngutu bagadan kam ya ka bagum kata ko kasngutu bagani ko ka banaka pukri ka jong Jacob kasngutu bagani ki pukri jong ka berthai kembiang bat kemla ro banyarap ya ka jing sliang ka badana ka jing jong ka ya ka jing cencar ka men siam jong ka ya ka jing kendo ya ka jing jot ya ka jing ram jong ka jing jong ka ka jing sngoram jong ka jing snomar wei jong ka kadon kam ya kata ka ka bukum kata ka kentai Samaria kawan tong nang ta kawan tong nang ta naga pukri ka jong Jacob kenang ban penbiang tang ya ka jing sliang bukan cata Henry kamla pat ban yarap lani ban pencak sliang ya ka jing ban ka jing long bacat barem jong ka isngutu ya ka jing long jong ka tang na ka jing wan jong ka wei breu ka jing wan jong ka tang wei breu kapan i bom don mano ban ya lok bat ka imat ka don ka jing jencar namar ba ka don ka jing apa jong ka don ka jing long bakam long man ya dai kam kwa man ya yat bano lesi ka long ka breu ka balong sa mar wei bat kam kwa man ya yat bano na kata kata ka wan wei breu si ka pukri ka jong Jacob bat tang kata kawan ruh ka por henriu bace ong ka ketien ka jong play ka ba mot ka por si tang sngi ka pon riu bace ka ba mot ka por si tang sngi ka biang kat bat ka por khat ar bace ai ka bace andia jong ka ba mot ka por ka ba kenca ka bom don mano ban ju i ka kawan kani ka jingwan cho ka wei breu bar ka jingwan cho ka por si tang sngi ka por ba kenca ka pan i ba ka don ai ka jing ka batang maka baru bulai ki betep ya kata Henry udan wei betep besmutu ya ka kasyukon halade kasyukon hala ka jong komen sim ya jing cencar ka jing ya kita ka jing kendo i problems ka jing em jong ka Henry udan wei baru tahu dari Yesu betep baru yo i ya ka jing long jong ka ba diki ai baro Jesu tep baru yo i ya kata bat udon ru ka bor ban pen kia ya kata ka jing long bas ngorem jong ka ha ka jing keren bat ka Jesu le thu bat pen pau ka kum bakalong kata bakaladon sangot ki tengah Jesu le thu ka sipang ka jing long jong ka ule thu ro ka ba kaladon sangot ki tengah bat bau ta wa mentaru dai jong ka hak jinga keren chong utrai Jesu bat kani kan thai no samai trai Jesu ong to khilai khot yu tunga jong phawan wan se kalong kor kong keren man tan chu ya ka namar bau tip ya ka chinglong jong ka kalong ko brio ko bukom do kala ya thu au trai ka ong kala ya thu au Jesu ka ong ngam dan tengah Jesu la ong ya ka kalong ko bisisha pham dan tengah hari sangut padon ki tengah Henry wat utau pementa
ru day ujong pa kan ega pen sok thu baga nagan ega jing chia ba nagan ega jing thu ujong trai ega jing phla ujong trai ega jing pen sha ujong trai ega jing long ujong ka ega ta ega jing ke jing ega ndu ega jing im jong ka bukum kata kapan ega jing long jong ega breu ka long ka bukum do ka dai na ta ka daw ega breu ka ba imat kim da kham ya so tanat ke weru ma jing long jing im ka balang kar jong ka le se ka la long ro ka jing im ka ba auria jong ka la ro long ka jing im ka bom ne ka bom skam jong ka long yang long sen kamara ye jing jar kamara ye jing pai lieng ke jing im kamara ye jing sa marwei na ta da ho bagawan man tong sikapukri ke jo cakap asikar kawan wei breu bat kawan na kapor bagenca bat kadai katahi kabal pelong ya ka ban wan wei breu ban wan marwei bom dan bayu i mana mana ya ka ke jing im bacot jongka ka pelong ya ka kumni Henry kas ngutu peleng menta kalai kendu yo breu bo per ubo yo i bat ngutu biang biang ya ka menta kalas ngutu bagi kendu yo breu bo per e kendu bo day tang breu Henry udai ublay udai Messiah udai Chris ui ilot ya jinglong jongka menta kas ngutu shai badai une peleng utau Messiah la ne Chris ui ilot bat ngutu lot ya jinglong jing im jongka Jesu ru ulapan shai hakanega kan thaino samaria Jesu ulapan shai ba udai ma u kumba ula ongaka udai ma u bat ya kaning sutu na jing kran ke jong Jesu bu ong kumni ngalong uta uba keren bat pa khot ke bar phun rio cho kan nikal nong ngalong uta uba keren bat pa siam cho ka siam ye ke jing hun ka siam ye ke jing tengen bak le kan do yau to bala man ser pai ke man siam cho ka bala ban pen khia ke man siam cho ka bala ban pen tengen ye ka bala ban map ye ke man siam cho ka bala ban shna ye ke man siam cho ka bala ban thau thamai ru ye ke jing im cho ka kale kan do yau ta uba ka man siam cho ka ke jing im cho ka don kam ka ka pakan jo ban tong na ka pukri ki jong Jacob asikar kala ban yarap tai ka met ka jing sliang ka jing tun khong ka met hari pleng bat une uyo ya ka ka ba em ka bala ban pentingan ya ka jing long ka pakan jam sim ya ka jing em ka pakan jam sim jong ka menta ka man sim jong ka kala kemen bat kala syam yu ubalong shisha ka ka ba em kaman siam jengka kala shlai de kata pukri ga jing em ka wana o mene kawan wei breu bat kawan ro kapor ka bagan cha breu hari menta haba kala syam yu kala kamen ka bom tip shu kala kamen hadu kata kata ya thu ka tin ka jong blai long ba ha ka jing kamen ka jong ka kala e no yo to khu bat kala mare malai ya thu sikirang ba jong ka sinong kala ya thu yaki ale yawan paitlem ngala syam ngalai kendo yota udai na em ume saya uta bangalai kendo bu yi i baru tip lot di kecing long jang apa kita girang ba bar kita kipat ba ru le haba kile wan mare le syam yu tisu bat kiru haba kile kendo yu tisu kila ngai bar kila mat komba mat kan ye kan thai no samaria ya thu ka tu ke ching chia bakila hagane ka benta hagane ka ching ya thu jo ka tin jong blai le thu bagi taki pat ba bagi taki kita ki nong shok shnong ha ka shnong samaria kila kar pat ya u bon sa miat anta long ba khambun shu shu kila ngai jo bat ka ei ka bachia long ba kila ong ha ka breu mentangi ngai om nomar ka ching ong chong pha shu na bagi le yo sngo mangi hi yo bat ngi ya tep bau ne ulang shisha Chris no pen em jong perthai khot ka basau fu ar ka kan thai samaria ka lamat ya ka ka ba em ka ba perjas liang kom chu ru ki nong samaria paralok ba ye ki pra bangai ki jong autra dan bon spa dan bon hajar dan bon million ki balaya yang bagi ching ki ching chen ki lamat yu jisu ubolong ko ka ba perjas liang
kani kalong ru yang i ladangis ngau sliang bagi deban wan syau kadon ka ka bayem tang chisu bolong ka ka bayem nono bandi nagane ka un sliang pat ubre ubara badi nagane ka un sliang pat ong chisu rai nono ru bandi nagata ka ya ka bangangan ayo kanlong kapan jai karsoi siya jing impom chukot no ru bandi nagata ka ya ka bangangan ayo onom sliang lanur and rai kata ka ya ka bangangan ayo kanlong ka pukri ka ka karsoi siya jing impom chukot pilok ba ye kibios ngoi ka ni ka jingkran pis ngau sliang pis ngau terkong ka jing im kan jam si pis ngau marwai pis ngau bom don jing map shu pis ngau bom don shu mano ban yarap pi ngai thu pi nagak tien ka jong play udon way kan bat utau do chisu utra konrat jong ulawan bangin yo ya ka jing im bat bangin yo karhai ka ulawan sing ka berthai ula IT ru ya ka jing im ta da ka jing yap alo ka ding pna la tap yu ulami pat na ka jing tap ma bu e yang pat bon a yang ka jing sok ya ka jing im bom jukot una yang ka ta ka jing tengan ka ba ka berthai kam la ban ai na yang ka jing cha thai ka ba ka berthai kam la ban ai ka kan thai nong samaria ka lama ya ka ta ha ka jing long chat jang ka han ka lama ya ka jing thau thmai kalami ka brio ka ba thmai kala lai phai ka brio ka ba thmai sila sinong om shu ko ba le ra ni no mene ka wan mai wai brio nam ta kala lai kam don chik ngo yesu ki paj ba ka phla shir ham na ma kle kan du yuta uba ka man sem jang ka don kam wan shau kumba nilong wan shau kumba philong tang ma u long ka chuba tang ma u bat tang ha u ngin sham ya ka ka pancha ya ka jik sliang chung ka pukri cho ka jing em kan yai tu pat yai kar soi ha ka jing em ka jong ha jong phi la ding la pdiang yu Jesus Christ ni wan bat ni IT la de ni IT ki pop IT kan kang ki jing duna ki jing tlot ki jing pang ki jing krau ki jing ki jing koslai ni IT ha u kuloi ban shim ti ki jing ket ba khia chung ki ubadala de hu la ba no ki jing pang ki jing krau ki chung ubadala de lo ba no ki pop chung ya lor cho ka ting pna bat ubada ki jing jing am snam chu la pan khia yang hi bat bangin mat ya ka ta ka ka bangin ma ngim la ban sham le perthai ngin sham tang no jisu ya ka ta ka ka ba em ka ka ba ya ka jing pen cha sliang tang ya ka met hari ka man sem ka chung hi ba de ka jing em ka chung hi pada bangila IT bangila pediang yu Jesus Christ ka pukri cho ka jing em kan yai tu bat kan yai kar soi ya ka jing em chung ha chung phi ka pukri ka cho ka jing em kan yai tu kan yai kar soi ha ka jing em chung hi silentar kisni ka jing em chung hi kat bangina ya ya bat utrai konrat cho ka jing em chung hi jing sok ka jong blai kan sin shar ka jing em chung hi jing sok kum kawa kan tu ya ka jing em chung hi bat kan yai kar soi ki ki ba em ka jing em chung ha chung phi bat ngin yai la ban long ki brio ki ba yai pandan burom yu play kat ba ka jing em chung hi ka dang sa na ka banta ka burom jong play amen